Roy try. Hakan ni kasing kakwa ban kren siapang kata kaba kaktin ke jong try ka ong na ka gospel jong Yohanes kalnong ke baar. Bagani ni ke benta ka bang la jiosngo barabor. But ngine pet hakan ni ka por ke ipat ka bau try udon yanga bad yapi ya ka ban kren. Kani ka kaktin ke jong try ka ong bagade ka kamba ka banungkong do bau jisu ulale. Baka ong ro ka sngi ka balai. Haga sngi ka balai kan mau ba. Jisu mi para sngi Haga sngi ka ba lai. Hapa Bible hapa online lai haway. Ngi Gibril ngi de lai haway mat man sem bat jingem. Ke ro lai haway bat kan mau hapa don lai haway hang ta don ka kamba. Bat hang ne ngi pet hang ne ka jaka baki yo Jisu ki le khot. Shagani ka jing khawai. Jing kan tiu krim hang ne hapa kana Galilea. Hapa la khot yo Jisu hang ne ka jaka. Bat ka Bible ka batai dan wan syuk lane ka wan kalalut bat kaktin ka jong terai ka ong ba kladon hang ta kumba henriu teli ki kra bat hakita ki kra ki bangyam uwe kat arne laimon ki bangyam ngakwa bang kren hang ne kasngi sapang ka jingnyam ne kat nung nyam hapo ka jingem jongi ne ngala ban ong kwe kantin ban sung tho ya kane ka bathli fi ke ka bathli utrai ukloi ban pandan kam But ke bateli wat usaitan ro ukloi ban penon kam. Ban long teli haka jingem kadega jaka ke bamaro. Namar ubleiru uat ya kibriu ki bateli bo ula ban pendap. Bat usaitan ro uat ya ki bateli bo ula ban pendap yaki. Bat ka bamot hi kadega stage ke ban long teli kadega benta bangin long teli kadega benta ro ka bamabha. Kawai ka benta ada utrai upenon kam pilong teli amen. But kebateli hi usaitan ru kwa ban panan kam. Hakani ka jaka yo Jisu la khot hakani ka kana Galilea ya ka ban wan shakani ka jing khawai shongkurim. La khot wan bam yo Jisu. But habau Jisu la lek shakani ka jaka ka kmi ka la wan man yitho ban ong. Ba hakani ka yeng ka wan ka la lut. Hakani ka jing khawai ka wan ka la lut. Bun sin haka jingem jonga ba jong piro. Kapoi kapor haka bakenja mansiem ni sngo baka wan ka jong try kala lut bon sen ni sngo tli hapo la jong bon sen ni sngo bo blay yo sngo sho bon sen ni sngo ro baka ta jinge dei ba do blay kalong tli ba yo haka ne ka janmiet pi wan chang ne ka jeseng hoi pi trang e hanre na bar pi pini ka ba trang e yo ngam tip shapo jong pi yo pi yo ngalong tli shisha Ngalong teli sisa menta kam don kata ka sngo kata ka jing tiang kata ka jing bang kam don syuk hanga ngasngo kumba ngalong kumban lip ding no ngam tip badangnya pet hanga ne kapor yo pi don haita ibenta berkeniri ka benta ba nga aingo yu try ba ka kmi ka jong try ka mary kala leken so Jisu bat kala ong yo Jisu baka wan kala lut ngakwa ban ong ya pi yo pi tip ya no ya ka jingem jo ki wei la ban de hayeng jong pi la ban de ulok ne ka lok ne ki khon la ban de ki mei pai ya no pi tip baka wan kala lut nam ta jong ki pen tip ma piro shau trai lang ba ba pi dwai manong trai kim don wan chu trai ngam yo isu ya ka ding haki trai ngam yo isu ba ki hau men sem trai na ka benta jong me namar kanong ya pi hang ni ka Mary ka yeng kung hata ka jaka ka batuli ya ka banya saat ken na ka banta ka ni ka yeng bar apa kaya saat hang ni ka tin ka jong try kong u Jisu ong kam bat day ka por jonga handai na mar ba ka kemi ka lakren u Jisu upen kong ho namar u day ru ukon namar habo wan syaka ni ka slakndo u wan banong ru ba hang ni ka jaka nganong yepi upriang ru ya ka ba ka kemi ki ong kidon ki historian ne kita ki bawat ki ong kumne ba u Joseph dan syuk hangane kapor. U Joseph ula klat hangane kapor. Bar ka kam jong ka jingkit klik haga yeng ka dailut hau Jisu namar balai udai kon nongkong. But hadien bakini ki para ki jong u kat kung pinapuli na ka gospel Markus nong benriu pinsiam ba ong la he ba u Jisu hangane ka jaka usdang yak ta ka jing syakri. Umino namar ula pendep ya ka kam kum kon dai nama kata ha gospel Markus benriu pinsiam ru bala khot ba u Jisu misteri. Ulong siya misteri bau try upenan kam ngala banong ya pi. Daga jaga jinglong misteri ukalalong haga ministry.
Ngakwa banong fi hakai ke bangingi don ladang ngilong kiba yaine hakata ublay udon ke kraw ya ke ban ai namaru Jisu upeni dalade ya kata. Nganget Petros berak simit haba ulet bentong ke dok ha ulat tong hok dai kata utrai ngayo i wat haba mem yo dok haru me dah kloy ya ka ban sat ya kajar me klam syam la tim ya ka to kajar ba kam la ban yo ya ka dok ha ne me klam syam la ino kum to namar me klam syam la ong ba kam don ka jing sai so henry me kloy ban sat ya kajar ban krep yang da ka ban ta ban lek ha ka por met yang ban lek bentong yang dai kata utrai uyo i ya kata wong ngan penon kamyo ne fitep larang ngem man tacho utrai nganong yefi upenon kam yang ni. Hari kadon kapor bangingi teliam, hakapor bateli ngisngo bangin kentat no, ban ngisngo ban eno. Ngaperkat hakani ke yeng ke bajia, habaka wan kam dan shu hakani ke jing kawai. Baka Bible kong habaka wan kam dan hang ta ki krateli ki pau. Nganong yepi hakapor bapi teli, hakapor bapi ong bakala lut. Kan mau kadon ke bakrau bakan pau no pi. But pinyoro ya kanega bentang anong yepi la rapipet na ka arkes im klenong ga basaw. Kadan kanega briu ha kanega jakar, kanega riu kentay anong yepi na marba ulayap utunga jongka. Utunga jongka dan syo bar ulayap, bar utunga jongka uday nong itu lupa, but une utunga jongka uya trairu, but ngalaban ong yepi udairu ubadan benta bat ualaisha ne ubayadon ha ka school jongki nong itu lupa jong ualaisha. But Elisha usyakri jong blay uberat ba pina pulih hadin nganong ye pia kalnong ke pesan unaman haba wan Elisha uterwai ya kapisah Elisha bon pediang Elisha ang ngamtre ka jingnem ke jong Elisha nganong ye pia kalong ke jingnem ka pasngo pela blay penan kam rat ba ya nganong ye pia uyo kisiong ke double portion ne ka benta ka ba arsha ka jong Elisha hare ngamong ye pia ka jing persle ka balong arsha. Nomor teng-teng yok ngi bakla no misinterpret di ke Bible. Nomor pilar pihaban tip haka benta jong ki jiu ke egi baki ki julong. Ukon nengkong berabor unyo arsya ya ke egi basi para barok ki yok. Kadau balai uban nengkong uhaban petru ya lau kepah balai laga kemi. Kajing ba klik kadai biau. Badu Elisha pindah pet bon bot you Elijah ukloy ban penyap no itagi masih dap ki jong u bam. Ka Bible kong uni ngong fi barabor la fi don ni ka jing khot nam tau trai habu trai la khot e fi khawai lupa no namar ngai tang uni syakri jong blay ka testament rem marsin khot Elijah u ot tukrano ya ka tiki masih dap jong baru pen bam ya kini ki wei ngi fi dong bala khot u blay ki don ki mek pale ki yam khot meno la khot u blay men bam dak la yo so ba ki arta tien man khawai Ong pi man kawai kinum tere. Kawai pas kun ga biang, kawai yokam ga biang, kawai nama rasa kot. Ken ma patung ye me banong pastor me tang pasal kot me la biang. Pi hang ne Elisha ukloy. Ya ka ban penya badu bot no yo Elijah. Wang sha inga bang lekran haba Elijah ukran udon ga jing mong ue ya la ka jong ga long yeng ga long sem. Ue badu bot. But hado ka bakot udah bot bakidon kita ki wei ki nong itu lupa badon lang badu Elijah. Ki eno yo Elijah nganong ipi. Hakata ka jaka ka ba ki sange no. Hado Elisha ue bot bet hado benda. Boy kata ka jaka ba yo Elijah la rong no daga kalideng. Ala ba no ya ba one man rong no yo Elijah. Elisha yo iya kata. Berkejan kup ka hap hawa ka jongo. Namar kumukon uban nengkong anong yepi. Namar balai fitep Elisha upan tangan ni. Balai upan kata ka ba arsya ka daw kalai. Elisha umlak ban ay kata. Hari ulak ban ay tang ka hok uang. Namar ba melak kloy ka ban ino. Melak kloy ka ban ino ya kala ka jong ke yeng kesem. But fitep Elisha along kumukpa. But kadai ka hok ka jong buha ban ay arsya. But ublay namar Elisha usyakri ublay. Ublay upendep ya kata. Nak bentau Elijah. Baru Elisha kat ba orang yam. La itu ya daga kerteng ke jong Elijah. Bagaktin ke jong troy ke ong kumne chapang jong ngine pet lenong balai de khot ba khadwe. Han reu Josaphat ula ong dan hang ni unong itu lupa jong troy. Bangila bani keli hau troy da bat uwe na ki syakri usim Israel ula yetho bar ula ong. Elisha ukono sapat udan hang ni ubajute ha kikti Elijah. Fi yo Elisha la itu bet lang ba Elijah. Kan mau ya ki kon la itu bet lang ba ki kme ki pa. But ka Bible ka batay bagan alarman batay kinda de ka ministry jong Elisha. Kam de ka ministry ka barus pa ka bapoho ha ka pisa ka badon ka bayam. Namar pitim ka puli yang dia.
Wat yakan penhe kata ka ying school dong ya tu lupa. Ki haban panram ya usdie ya ka ban leit pom dieng. Lada kadai ka jing syakri ka baruspa. Kambali don kam man pan keliang te usdie. Fi walaisha dan ya kata, but walaisha Pedro ya kata. Namar don bawan terwa pisah naman tere ya kata ka pisah. Namar balai utep ba dai ban shem ya ki ai. Ki bam dai hok namar balai naman udai ba don jingpang yang longko dai nama kata syawa dia ba unrung hayeng namar ka ban penjabok ya la dia. Namar ya ka ai ba kaktin ka jong balai ladap keren ya kata. Bat kaktin ka jong terai ka ong ba. Don ko ni ka Gabriel. Ka ba kadai ke riu kan thai ka Bible ka ong. But ulok jongka udai ru unang itu lupa baru judon bet baru Elisha. Kani kawan pan pension now Elisha. Ka ong kada keran hang ni syai ka ong gum ni. An pulen diat ni ka po. Take away ka kan thai na ki tengah ki kon ki nong itu lupa kala perta how Elisha kada ong. Usyakri jongme utengah jonga ulayap bat metep ba usyakri jongme ula syapting ya utrai. Bat unong saram ula wan ban ring merau. Hau ya ki kon shin rang jonga baro arngon. Hang ni kene ka wan man pan ka jing rap namar balai ka ong ba utengah jonga udai unang itu lupa lambat pi. Uya trai lambat pi. Kasutho ban pan jing rap dai tang no Elisha. Bat kadon ha kata ka jaka ba ka teli ka kurdo ka duna kamdan ye ruam. Kalau kum joro apa kana Galilea kene kalong yeng kadon ha ka jing kurdo namar ba kamdan wan. Haba kamdan gawan nganong ipi namar ki kon Israel nganong fi mestep haba ki bam jing bam kim di sya kom badi mangi kile ayu ki sim ya gawan bat ki we yau tau kupu ha kata gawan bat ki bam ya kata ka deka karukam bam ga jengki ki don kam ya gawan madu mestep namar bale ga pentengan ya ka mat ga jengki nama ga deka caka ka basit but dei kata hakana ga ilaya dan wan syo kamon dan jing tengan syo but kum joro hang ne ga ne Gabriel kam dan pisasyo kalalot da karambay kabam kasi panram ngan sasiyo but aba kalabaram bay kalapoy bautaw nong ay ram umut wan ban ring meraw no ya kita kikon namar bakamla ban siyo ya kata karam but haba amla ban siyo karapitib haba pidon ha karam ka Bible gaong kinong simram kidiki meraw hakita kinong ay ram Kamamol kamasim joka kala lenga. Kala pisah bat ngalengok tangan ni kawai. Kumno kanut balik simram lada kam tip nei bansio. Babon ba rong iya bakla de hang ne. Ngi kloy ya ka ban simram ngim tip nei pat ngin siu karam. Bat hang ta ngi sakut ram. Namar ngim tip na ai bangin siu. Harang ngi kloy ya ka ban sim. Harang ngim tre ya ka bangin lej belabiang. Bangin sedang biang nak abas sedang ngin tere. Harang yang ngin susim ngin selek kata. Yo ngin dang sakut. Ngidang long si haju dang syak kelannya. Fikani ka priyo ngalango ay kata. Balay kali simram. Lada ulok layap. Kalala bersulik tere. Hanre nganong ifi dalam melin tan mansuk. Namar balay fitep. Nanget kini ka priyo ro. Kajinget jongka kadai haulok jongka. Baga Bible gaong long batim yo breu basanya apara breu. Amen. Tak tengi ngisanya haine. Ngisanya haite. Ngakwa bano fi kamlong ngi haban sanya how try. Amen. Ngimte breu dan menta yo dan so kam sibet. Hari ngite bu try ulong jo menen menta basado bam cikot. Amen. Kani ga breu try hakapor bu ulok udon. Kasngo biang lot. Namar kala aram dan haba ulok dan kam nang suban le ai ruam. Baraba kam nang kan tanggaway ban sulay panram. Bat menta kawan raya kata hau Elisha. Babon rangi. Ngilay simram hi mangim tam ta bakut. Try siu mome. Le mome ke kamba. Bat hang ne kaktin jong belay gong. Kaniru kalay su Elisha. Hang ne uji suruh hakana kalilaya udang lej ya kawan bam ong man. Lalut wan. Pakat Jisu tara bagi senran. Bat gini kisah Jisu ngano hibun nak samla sudah ada. Baklan bam. Pindah mau senran Jisu bakul marah. Deyok bam ke klet bang sakti bam jua. Kilong tik kum kristal manta. Dalang ngut arsin klam doai. Doai. Ye doai ayo ta. Adenam. But
Ngatarai kini keseran Jisu kilai pen kere ya kaban lait bam. O Jisu, ong ya. Kiri ki ong ya. Bat haba kilai lait. Kaktiin ke chong tarai ka ong. Bayok ke kubor bam dan bam syu. Dan wan syu. Sunga kum no. Lada ngam api. Ngidon hakum kata kajaka fitem nginong baik. Lada phim lạ ban pen biang khwa khot le yu kan nengot. Đấy là beli quạt khót kan nengot. Handai ka keming kawan bania sat nam ta ni ka yeng. Ka khot riang a badia phi no ya ka bania sat nam ta ki breu. Ki ba lalut wan. Ki ba lalut ka jing rahem men siam. Ban duai na ka benta ka ne ka ri. Namang iyo I sisa ka ding. Ka ding ka jong trai ka pajak. But kata ka di ka pamatam. But kaktiin ka jong trai hang ni ka kren. Habau Jisu dan hane bagi ya tho. But haba kani ka breu kalet aba pipet na ka RCM. Kalet chau Elisha manong ngam nan ing ngala thali. Mga mane pi ka bathali ka don arbanta. La utrai pendan kam lambar ula ban thelut ki ki jong u ho. Hai kita ki bathali. Lani usai tan ngine pe so ka wei ka benta na gospel Matthias. Hak lanong ka bakhat ar. Ka khot ka basapulai. Hang ne udon tau breu. Bo men sim bom khoj umino nau tau breu. But haba umino nau tau breu. Unia mesim bom khoj ulayat na ki jaka ki barang kyang. But haba syam ngano ka jaka nam ta jong u. Anda kum ta uong ha ka ne ka khot ka basapusa uong ngan lek phai pat shalayeng na ka bangalami no. Unia mesim bom khoj uong ngan lek phai pat chano. Shala ka yeng. Ta finong lang bat nga ngan lek phai pat shala ka yeng. Kabamot umesim bam khoj ukam kinti bakani gamat jongi kadai ga yeng ke jongo. Dai namar kata ka jing pen choi nge don man ka sngi. Ka jingya le ka don man ka sngi. Ka thma kawan be namar uong be kadai ga yeng jonga balai pi ba nang ne. Ukam bakani gamat kadai ga jongo. Namar ulalaj bad syam kana no ka jaka ka Bible ka nguya na jaka bakher kyang ting na baje. Namau bamman nganong ye fe. Kwa bagi bangai kinyo jing pen baptism. Namar utep kalakot agta jaka. Nama ka jaka jong ude jaka berkyang. Baka Bible ka batay hang ni aba ulalaj bad syam kana no ka jaka. Kaktiin ka jong try ka ong. Te haba ulawan pat usyam. Ya ka bala suda. Kabamot ulap baka jaka kalong thli. Kabamot ka damdon ka jaka ba ulap ban nyam hang ta. Ngakwa ban nong vila ngilong thliam wadu baman ru syam ka kabuang ngala bangan nyam ha ka tu ka jaka. Kadon ka kran riu tli ki kra. Kibalong thli riu ka thau ka jingmot bangilong ki breu namar bale yo breu la thawa ka singi ka ban riu. Bar yo breu la thawa nong pi kerpang nam tau trai. Hada dau tau breu ulong thli kalong ga bama bayu saitan yo no. Namar hang ne ka ong ba hai ta ki kra ki ba thli ki la ban nyam. Kani ka breu ro hapa ka arkis iem kalong ga ba thli kam no ne yai bar kala tieng menta namar bale kadon ka jing kerho jong tau nong be ram. Barta nong beram kerho tang yaka hari kerho banong banwan man sim merau no ya ki kon sin rang jongka baro arngot kabamot kata kacing long merau kum kot tang haka haki kon ro bakani ka de jing tieng namar balai kalong ga bathli barkani ka suto banwan ha Elisha kum ka Mary ka let hau Jisu kan mau ka jubab jonga ba jongpi don tang hau trai. Amen. Haba pi don hakan no ka state jong ka jingem jong pi ngakwa ban wan pai sa kibreo pai sha sha utrai. Amen. Wan utrai un se lab ya pi sha no be pi de ban lai. Nama ka tin ka jong utrai ko ka ne ka breo ngatrai por ba simram hado ba umpat kerho ne nong airam kampar sawe masin kerho ka suto bakadai ban lai pai. How Elisha kawan how Elisha. Baka Bible ka batay ba wan how Elisha. Kakran gaya to ya ka jingye ka jongka ka talot ya ka jingye jongka ka bhanga bam na pi habang idwai mangin talot ya ki jingye ka jongi ya ki jingye syam ka jongi yo teng bat ki breu phimla ban ya kran ya kata kran baru tra teng si ong ni pastor ngadon ke bang ngakwa ban kran ya pi ngao nga syam phin kran ya ngakran so utrai plasha utrai namar nga ong balai ya kata ngo pila pla utrai pila yo kata jiksuk labiang nai pla nga breu nai don kamba pin pla ki breu namar balai ya ki breu yo ki tip ki pe je pi ke dong oh pilong kum ta mo jua oh ki don ki banta
พี่haban suto nganong yaพี่. Lada hoi kadon kecing le hakata kacakaพี่don kami kecing selok. Amen.พี่don kami kecing selok ban yarap yaพี่ba pin job na kata. De kataพี่haban suto ro meno ba selok yaพี่. But hang ni kani ka beriung kita hakata kecing jar kalawan hawa Elisha. Kalawan man itu ya ke ai kecing shem ke jongka. Ka ya tu kai ba ka kalong. Ka dei ka riu kan thai balayap lok. Ulok udai unong itu lupa. Uni ulok kelembu rusi tengkar kelembu ula bam lut ila jong. Bat makam dan kini kikul serang dan badang red kahap. Lek ben sim ram mat kum ta kaya tu. Bat Elisha uong kum ni pat dia ka. Elisha te uong haka. Ngan le ayu na ka benta jong pa. Uong ngan le ayu nam ta jong pa. Ka bamut itu ne. Beli pawan itu yang ah. Pi kini kinong itu lupa am ki kam khor ktian. Pine kendo kinong itu lupa am ki compare. Ngadon ni katu kan ningut kinong itu lupa bang itu am ada ngasutu ini ki khora. Ngi pastor wan doi de wajah seng ring i doi ben. Kinong itu lupa wan doi mana la khot am kam wan klin no. Ki ong kum ta. Bat ki brio kim sotut. Namar kini kinong itu lupa. Nak kren mangi pastor kum ta ki brio mon seng shu. Namar ni kami yo jing perslet nong itu lupa. Oh ngai itu kinong itu lupa wa. Oh, nak kren makiam. ส่งมองไปคักกิมจุนังกิมนั่นกินเอ็ดน้ำมันไม่ได้กี่เดย์กินน้องทั่วลูกป้าคงบอกเบลล์ละโบเอกี่บัดพิเทปวัวไล่เช่าเดย์น้องทั่วลูกป้าวันไม่ได้พอดีตัวเองอ่ะทรายกันนี่ก็บริวารล้อมนู้พี่ชุบข้าพี่ดาวันสลบให้ปัสตอร์นะฮะพี่วันชุบวันไปบริวารตัวเองอีกกันเถอะงี้เลยยังงี้กันนี่พี่นวันเบียงพิเทปวัวไล่เช่าอุละครับพี่คงบอกจิสุรุงก็กับบริวารกับปันเดย์กับปอร์ตก็ประคัดกับแมรี่ดังเลยอุดิคนนะมั้งประคัดนี่กันนี่ก็ยิงมันนี่จิสุวงมั้งkampat dei kapor jonga ko kabriu dong no ngador kamayu bat pa ko kabriu kapor jonga kampat poi uang kum no so khor ba em so kata ting long jali jom na uang ji suang ko kabriu kapor jonga kampat poi beli widan kaman wan ye to pi Elisha ro hang ne udah keren ni kata Elisha tu ulang haka ngan le yu na ka banta jong pa waktu itu yang pada nayu hayeng nama pelawan hari ngadon jingkli pawan yang hanga jaga jingkli ngadon kini jingkli papat pada nayu tiap ngingi wan hakmat jong try jaga jingkli hari try kli yang abadi pi don nayu nama pi bisu kemen tang pi long teli yok setan uyono ya pi nama uat ya bateli tapi kita bateli yang dan bo yang ya kita bateli usaitan uyok pa banduan dan pencoy ban pensoi dei nama kata wat juang bangang along teli pi haban tip kai ke don hapo jong pi kani ke briu kong ngam don ye nama kalong ka teli ka klet no aba balai sau kli padon ayu uji su kli kani ke yeng apa kadang kali ya kidon ayu kisahkan mau don kra hang ni kani ke briu ka ken mau ayu ke bina pet nak tien ke jong try kong kalau ong te ke syakri jong me kam don ai hayeng Henry tang ke umpenyang sikiu tang umpenyang sikiu hakana kali lay am don ai dan real teliki kerapat balabu kerpang don ai Henry don te pet ba manging se melian ngala keren ru ya kata tang tang siong da keren te pidan pisah sitengkaram don rapi denam depan ki khod kum ta sitengkaram don kini siapa supan bet sinaya pat siong pastor ngim don ni taru ni pla lupa bangilong kiba kerdo bat kiba duna ngim ju pla bangilong kibalai dap da utrai hakani ke jaka kani ke briu ka kada ong kani kentin ka ba ketik ba hai ka jimut jepkat jonga kala ong kum ni kala ong te ka syakri jong mi kam don ye ye Henry ladang awat na ipla ne na ipdok ne na almari ne na godrej hakunong kumno rekumno ngala bandon kindiat kun sot tarai nama kene ka beriu kong Henry tang kau penyang sikiu tangkai sedon dik beriu ngam dan pisah syu ki kumlet plit ya ka bek ore mi pisah kadang kali ya ki ngam dan wan jisuang dan yubat ngidon tangka kra ki ken mau ta don kra yo piklat na ngi tak teng ngiok try wang ngakli pidon iyo ndan iya try ngidon iyo ngi kata di ke jingkli ke bakrau nama rabangi yang bateli ken ma ublay habo tau yo breu kan tau teli
utau pura ban utau dap biang gen yo breu ban udah don ke jing temu ke ba kraw haba utau yo breu ke Bible ka ong na kitab Genesis ka ong men sensyar men pendam ngon amen kada ay ke bor dia kata ublei utau yo breu ka si ban reu super khat utau ha ka si ke ba ar long nu breu thrai na ka si ban kong tau sha yo breu ta habadum telu ko sudah cui jingi sa obreu tarai. Dera, ya, udah tahu hakasi benreu, ulah penbiang lo nada sedang, usah penlong breu. Habau trai ulah penlong kamu baru trai, utep. Ya kata, ngingi penang kami kata kentin deta hai ni bentah, hapor bayok kon buan. Ublei ba ai ublei batip ban pendap. Tahita. Berka Bible ka batai hang ni. Kani ka beri kawan dah walai syah. Ka uhut tepi. Walai syah pada ni. Ka kau ngam dan iyai hayeng. Ngam dan iyai dah. Henry ka ngam no. Yok pir piang. Ngam dan iyai. Henry yok pi dan iyai dah. Kata dia ke jengkeli berkerau. Yok pi dan iyai ha pi. Yok ba pi pat ju. Sutu ya ke ba pi dan. Namar kata bangin sutu ya ke bangin idan ni habandan haga presence ka jong blai. Amen. Ka yin kana Galilaya kam dan ni namar buji sudan pat. Kadon ke ba kadon kam. Amen. Haga ni ka brim dan ni namar ka ya ka khmat jong Elisha. Ubelong serngi yung ngalaban ong pi. Jong try ha ka testament berim. Kala ban itu ila de ba kadon pniang sikyo. Niru ngidon ni Ada don ki brio baki teliam jaka baki nuat dia kejedo rekat ke jong blai ki wat man ya ki paralok jong ka perthai ki wat man ya ki ai ke jing sobha jong ka perthai ki poi sha ke jing jot lara pi teli kan ma ha ka por ba pi skoba ni nga teli ha lek pulik tin jong blai no ha ba pi lang teliam tong wei bala man pendap ta de trai amen la yo na ban pendap ya pi da ke jong ka perthai Tata lama bah. Kalong ke bama. Namar belai. Baga perthai baga pendap. Ka perthai don lak jong ka jing dawaru. Ka dawa pat napi bon ke. Ka Bible ka batai kini ka brio kala klat ye ke baka ka don. Ngamtip kini ka ompnyang trai ulok lawan ra hayeng kam nyokor ye kini ka ompnyang. Ngatarai kini ka yeng kana Galilaya au Jisu te kila ekot ki kam nyokor ye kini kin rutli ki krab la bo nam tangan nyam. Kam krau ban ye kan yam udai utrai jong im nong penem u Jesus Christ kan amen la pi haban jet yo utrai ban kan yam jet yo utrai ki breu ki bastat kin jet yo utrai ki babet kin kam pen krau ya kan yam dei nama kata mantare kendu para Kristen ngi ongkum ne pi nyam yo daerah para Kristen tapi now Jesus berani nang ta don Jesus na Galilaya don Jesus na Nazaret don Jesus na Kapernaum ngantep Ki penkelah do kata teman ta. Dia kata man ke pos yang ni ngiwan hang ni kumpara banget om kumpara ayu. Ngiman ni kumpara nyam mo. Ban ngim don ban kumpara nyam ini no. Nama kan nyam kamla man penem. Hari ngidon man wan ban ayu Jisu nama Jisu de nong penem. Amen. Langi he ngisan hakan nyam ne hakan nungan nu kun hon nganong ipi ladang ngim san pat hau trai kalong ka bama ba. Yo abau trai wan ngim sutu ye kesur jong nama ka Bible ka ong kilang brot jonga ki sutu ye kesur jonga ka bamot haba pot e ka turai ki khap sutu ba turai laput piyo am yo ngi kala long kita thau suti ki babet ngi lewat pniang hai tu por man perhem ye ka syarak kata de ka mama ba Today namar kata ngi kwa ai pi ba pin sutu ye nga ktien ba wanum ai ba pin long teli la no ha ka jingem ba ha ka kelebat ba pin long teli wan no ha ka presence ka jong blai namar ha ka presence jong blai ka don ka jing pin kala ka don ka jing thau thamai ba ka Bible ka batar ha ba pi wan ha ka presence jong blai am ba pi ong teli ket ba utrai unum le ai nam ta jong pi ha re utrai un penitu ye ka ba pi de ban le pat ba pin lait nya ka jing teli Kini ka beriu dan hang ram kadang teli kadang dok kadang kerdok. Utrai kelamong hang ni walai siamong wan ne pa nganduai lasai unsawan utau beriu unsai par polak sasiuram. Kelamong kum ta. Kong padon ayu. Kong kadang tang pniang. Kong toh kala biang tang pniang. Panai pai siang. Palet siki pramarjan. Panpan yaki kiu teli. Yaki Pan
naki yaki kiu teli. Uang utrai ro, apa kana Galilea, kidan kata kekra uang pendap Perkafi, kini isra masenong pendap kilang kong tiong ya watchim kerteng amat trai. Ngawan ya thok la poksut. Mo, teng lama tapi. Pi kaneri ka benta pa pi apa sutu. Apa pi teli ya, utrai unia keren bat pi, bat unong ya pi bapin le. Amen. Hari ban peni ya kelenti, kadai ka jong utrai. Dia kata wang ngalong kelenti. Uji sun peni ya pi kelenti, pen ya jak kelenti dei ma pi haban rai. Amen. Bat kata kelenti ba pi dia jam kalong mar kong pong ya ke ka ba pi perkat. Namar bale pi mut ban le kong ta kong pini yo sngo ya ka testimony jong no breu. Ubala sakri yo bale ula badai ubar ratba bala sakri yo bale pini yo sngo ka testimony nong kong perkat kong ta. Hari utrai upen kala kong pong lut ke baro baru haban le ya ke bo ong utrai. Bar ke ka bo le bo ong utrai ha ka basdang baro ki ong melak klebit melalong kumta hari habakut ka buram utrai ka pawang ta. Amen. Ka Bible hang ni ka kan. But uang ini ke breu kelipan ki kiu tuli. Dan sepuluh kalau nggak isuk bah. Hari superkan mapi mentapi baru nagi peramarjan filashim ram. Pinut pan mentali pan kiu tuli nagi. Ngim just terat pan kiu. Dia nam dai. Ujisu nganong ye pi haga testament thamai uang ki ban pendap ha ka yeng kawai. Ban lek ban pendap Hang ni walai syau ong ke lek pan kiu. Kadai masuk vi. Kadai ke beriu hang ni kita kawan. But kam ken mau yo tau kiu. Pada nom peniang. Kau ngadan si kiu. Walai syau ong ke lek pan kiu. Kalenti kabaka kawan ngatarai ka perkat walai syau un plate ya ka wallet un ai pisan un lek kum tam ta. Ne haka por jong Jisu kana Galilea ki perkat bo Jisu nang ai ki kritik sok grip si wan bo ni ngan duai. Kan dap no ang ni. Ukram le kata. But kam tamro kan ka we kan mau. Jisu ha kan ka por. Fina kan mau ba. Haba fina pule. Kan ka kamba ka benun kong do. Umpat julek kamba sya jong kan. Udang sujit ya ki senran. Umpat don ni ka kamba ka ba unle. Hari ya ki senran ulas dang man kot. Ba bagi senran kle don baru Jisu. Kapamot hamamnan kamba balitai beriu ipale ya kata kalong kaba ba namar pipat jui ba mensua laju le. Kei pipila juyo pi kloy ban pen kongo ban le ya kata. Ya kei pipat juyo la da pa ya pi man le kalong kaba ya pi namar pimpat juyo Hang ne Jisu upa bat ka Mary ka ong kongo ya ka ka ba ong mau ngaso kemen ba ka Mary ka klam ong kongo ya nga ka ong kongo ya utrai. Amen. Kong kongo ngidon kam ban kongo ya ka ba utrai ong. Ka Bible ka batay walai syau ong ngini riu kan thei ong kelet pan kiu. Bat om tanggata ko apa pandala yo ita kiu panwan ra ha ka yeng pan kang ya ka jing kang ro. Bat panda bu kerpang udah ong ne pan peliu ya kita ki kiu baro bat yo ta ubal adap panda bu kerpang. Kum ta kala nau bat kala kang hadin jongka bat ki kon jongka kilewan lam ya ki kiu haka bat kala peliu. Fi hang ni am kala le bat pitep ngastunat hang ni ba kala kran syai hang ni kong. Kum ta kala le no nau bat kala kang hadin jongka bat ki kon jongka kilewan lam pi. Kala le ya ke am ha kabare kan mau ka kamba kamdan ha ka bapau ka dan ha kabare. Ka jing troi ka jong troi ka don syah ka mensim jong pi syah kan pau lang ba jong fi. Amen. Pinaong ki bre bo trai Ukraine yang am. Pindai keren bagi riu start bagi saintis no. Ublay Ukraine yang akin no guys. Hai tau ublay Ukraine pi. Kurang no. Video suk ba benar te super klik kurang steniu. Kasur ka long kum long he na long red na. Pite kasuk ba benar te. Hari itai ba yo mat padam. Ya kata kasur ta. Pite sutho te kai balong. Hari ki bam sutho am kim nam la ba sutho. Dei na mata la pila sutho yo trai ha ka bare. Pi sala ben benai yo trai ha ba pau. Amen. Dei na mata kani ka priam kalawan rai te ki kiu. Barka kang pite beli ram kang berak peramarjan. Pele yu ini kiu poi ra. Baru kilewan kini pet ya ka. Saya kata ke sutu aga beri kan mau. Haba piong ngampat nangi doai jua aga beri syabu trai unya lama pi haba pau. Amen. Dia kata angvi ya ke ba pi nang ban le aga beri. Aga beri na. Hang taon sapan pau. Ka Bible ka kran hang ni. Bakani ka beri kalong teli hadu kata-kata.
Lada kata umpan yang kemat kibriwem. Kan umla bantek kan kenyuk ikti jongka. Day nama kata lah kadentang maka bat kikon. Bat pate tak kikiu. Bat kata pitep bat bayoi ia ka kamba. Day tang maka bat kita kikon angon. Bai tai sikiu. La telut hak kita kikiu barok badana kata ka kamera. Hado babak dan kiu syu hadin kata ita ikiu bate umpan isange. Ya kaya kabau terai ulale akan Galilea. Kibatep dari tang terai berkitu kisyakri kibat pendap Wat unong penia ya kajing kawairu tem. Nai kene kawan. Ngakwa banong ya pi. Ya kaya kabau terai ule ya pi. Bon sen pintip tang marway syua. Amen. Lara pila suto yu terai hakaba marway. Pila suto yu terai hakipajba. Amen. Lara haba marway. Pitip kasuk ha balong rehem menlet jaseng. Hanrayo ka bama haba marway pilong ba pejabat. Lada pi rehem haba marway pin rehem ru ha jaseng. Amen. Pitip ha kan ni kanong ba jongi kanong fi kamdei kebalang kanong ye fi kebanggila banong fi katelot ndei kebalang ngajing sia. Kiri ki long yeng jongki para banget batelot. Lada kan long yeng katelot haba kini kiwan bani lumlang ki para bayat telot sudah hatu ka balang kanum telot. Lada kalong yang ke khalanya haba kiwan nganong yang bisa ka jing syakri bisa ka jeseng automatically nganong fi da ka bor ka jong belai nganong fi hang tahi kata ka jing syakri ka rehem namar kiwan na ka jing rehem. Amen. Today nama kata ngi haban sung tho namar hang ne bro arteli nganong fi ka bajia kani ka briu nganong fi ka bateli walai sha wong kelepan ka lenti kamdei kumbaka ka kwa u Jesu haba wong kini pendap ye ka om kini ki kra ngangai kini ki syakri gilala banong hang mensip une kra la bo nam ta nyam hanre na mar balo ong tra kia pen ko ngo belai ben pendap berki kitep baru trai lo kam tong hiro ta kawan ne khamat hiro ye ta kawan wong kira hauta ken ubai penya yang ne ka jing khawai ke ai ha u Uklama dalam dia, upai. Kenapa walai syak kelamong ketua kong penyang dalam dap sama yang kata persen. Uklam siam laong ya kata. Lani uji su kelamong ai kata kawan ngan mat sua. Hari wong keli ai. Baru walai syak wong kini kabri keli dia nak bat kabatam sabuk mapa. Ya uji su wong keli ai uklamong ai yang wong keli ai. Dia kata kamsuk ya kaban ai ban ya kaban pediang. Bak la banong ye begini ki tli gini. Hari kini ki tli am ki don pat haka jaka ka badai ba ki let hau try. Walai sha long ka srungiu ka jong try ka tasman berem. Bak ni ka long ye nganong ye pi lamba ka Mary ki wan haka jindar rangkat ka jong Jesu. Baru Jesu nganong ye pi lada uklamar utip ba ka kala kalawan. Amen. Pila banong ba Jesu tip gini ka jinge wat lada tip ru ula ban pen kelapat ya ki jinge. Amen. Amen. Ula ban pen kelang anong yepi ya ki ai baro haki jingem jongi. Habangi ngi wan pat haka jing don rengkat ke jongo. Bat ngi haban kongo kano fikata ka de ba etam ya ka ban pen kongo. Namar balai ka Bible kong ka jing kongo ka khamba ban ka jing kinia. Nga perkhala ada kane ka brio kam trek balik pani kita ki kiu. Trai ka kamba kan dia. Dalele ruem. Trai kini ki nong trek yong ngim trek balik tong Tarai kata ke kera kala hiban aing kawan kanum la anum la namar baki pen kongo dai namar kata banga kwar banong ipi la biam tip hakani ka miet nga pidon ha ni ka jaka piong ngalong thli pidon ha ka presence ka jong trai banga nget utrai don ni ka ban pen kala yo pidon hakani ka por piong ngatolot ngatli ngam tip yo pidon pilong kani ka breu pidon ha ki jinge ba pisngol la thli don ne yesu hanga Nengam te pilong kum ni balalut wan kam don shot kajing raham kajing ya kading kajong mensim hak ni ka miet ngangai kandon kajing ki bat kajing thau thamai biang hak ni ka miet kandon kajing pen kala ken bat hak ni ka miet ngangai hak ba pidon hak kajing don ringkat kajong trai kwa banong ifi ka Bible kong hey banon mensim jong trai hang ta don kajing lai lut pin mi na ni ka jaka da kajing lai lut ne pi ba pek ngangai hak ni ka pok kam de kajing arakat pin long lai lut na kita ke kajing syam kajong pi Hari wadam sakut telisa.
wanam long thali sa par ki ba thali bite barabor ki long ki brio ki ba confuse ne ki ba artatin kim tip ye ke ba kin le kim tip ba usoi tande nang ta usim kabu wangan yo besot biang te kata la phi thali phila ban long artatin ha ka jingam hari la fi long artatin ro one how try amen u thomas artatin te yo jisu artatin tip la mi pat nam la mi pat hale vite u Thomas u ap kata kasi ke bapra nama utrai hula kular bo onwan u ap yo utrai bara bo utrai wan u ta u ngatrai map yang bar jisu ang suk kita ki banget tham dalai yo I hale vite u Thomas u sutho bar utrai upanan kam yo bar deu apostle u balawan ya la mana fika ri jongi ka deng bala kerku nadu arajar snem man shwala yo sngo ye ke gospel long ba apostle Thomas gain amen kari India kalalong gabala kerku nganong yefi ngala manong yefi ke jingalap yo Chris omdei ke bamanta mene nado arajar snam marshangi la yo amen dei ke tangi long sja ki bala kerku nganong yefi teng ki don haki jingem jongi ke por ke bathali hatongin wan how try bengin long sha taki brio ki bapir ko ngo hani ka ktien ka jong try hey beng I hani ka ktien bala bet ning bai pastor hani ka sngi hey ba to ko reu kan thai Kalash pen ko ngo bet haga ktien ko jong laisha heba kita ki shakri ka haga to ko jing khawai shong kurem kalash pen ko ngo bet haga ktien ko jong Jesus Christ bar haba kini kilai pen ko ngo haga ktien ko jong play kilai isha ta ka buram ko jong play heba to ko reu kan thai kilai I ba ta ki umpnyang ki dap ki slay hag ta ki khiu ki bathali bar kum juru kini ki shakri kilai I ba ka ta ka ka kalawan heba kila pendap ya kata ko haga ta ki khiu khra ki bathali bar kum juru haga jim ka jongi bengin penthali la ka jong ka jingem hey bu try u yon pendap ya ka jim ka jongi ngin chupen ko ngo be au try hey bu try u pen kala ya ka jingem ka jongi bagin long sha kita ki brio ki ba ko ngo bagin long sha ta ki brio ki ba soret ki brio ki ba shakri shisha ya ka kerteng ka jong try nginget sha ka ktien ka long sha ka jing ku ka ktien kan ai men cmp ban nang ni shahmat ngin long sha ta ki brio ki ba ko ngo hak ni ktien ka jong play bangini I ya ka buram ngini I ka kamba ka jong play hak jim ka jongi ka baman la ka sngi ngile lang man duai ban ai ngo utrai na ka badani ka ktien pajing bhabaneng lom khoi ka teng ka jomi wan khma ka jomi ni porting Jesus Christ no panim jongi twangi ai ngo sha ko trai Jesus ba malong me ko trai ublay ko trai basin sha ko trai ublay ko trai bu shang halor ka khet ko trai bangi ai ngo sha ko trai Jesus ba me the ko trai ka jing ka khu gi jomi ko trai ha ka chim ka jongi ko trai shi sha ko trai mala wan ko trai Jesus ha ka dor ko trai ka jong pri ko trai mala shim ko trai ka ni ka dor ko trai Jesus ko jong pri ya ka dor ko trai Jesus ko jong mara ko trai mala sha halo ka ding phana na mata gm ka jongi ko trai bangi ko trai yo ban yo ya ka ta ka jim panim ka jomi ko trai ha bangi nget ha ka ni ka kerteng ka jomi but try ha bangi nget ru ko trai ai bangi la ban pen red be ko trai ni la ban pen ko ngo be ko try ha ka ni ka ktien ka jomi ko try ma me ong ko try ka jing ko ngo khamba ban ka jing khnia ko try ka jing shash ko try bani ta ki klen ji lang so mo try bangin long be ko try ki ba pen ko ngo ha ka ni ka ktien ka jomi ko try bangin long be ko try Jesus ta ki break ki ba thli ko try hey ba me on pen dap ko try ya ka ta ka gm ka jongi ko try ka ktien ka jomi ko try Jesus ko ong ko try Jesus mamla the ya ka jing ka show ko jomi ko try ha ka ni ka khiu khando try ngi long ta ka khiu khando ko ba thli ba the ya ka jing ka show ko jomi the ka jing ka khu ko jomi ko try Jesus ha ka gm ka jongi ko try ka ba mal la ka sngi ko try Jesus ba try ngi I be ko try ka kamba ka jomi ko try ha bangi pen red ha bangi pen ko ngo ko try ha bangi yai ko try ha ka ta ka man ka jomi ko try ngi ka sakti blay ba crowd ball ka jomi ko try kan ya rin khalam ban ngi ko try Jesus bangi I ko try ka buram ka jomi ko try dai ni ki khamat ki jongi ko try kum ba ka ta ko re kon thai ko try ka lai I ka kamba ko try kum ba ka ta ki shakri ko try ka lai I ka kamba ko try ai ka gm ko jongi ko try Jesus bangi ya ban me ko try ngi I ka kamba ka jomi ko try ba me ko try men yo pon kam ya ka gm ka jongi ko try Jesus mangin sipun ko ngo be ko try Jesus ha ka tien ka jomi ko try Jesus ba try ngin ya ru ko try Jesus da ka jinget ko try Jesus ka gm ka jongi ko try ka ba man la ka sngi ko try Jesus nga do wai ko try Jesus me bo ngi ko try ka ni ka men sim ko jing soret ka jomi ko try ha ka gm ka jongi ko try Jesus ba try bangin long sha ko try ki sakhi ki jomi ko try ba me yo pon kam yangi ko try Jesus mangin long sha ko try ka jing sha ko try ngin long sha ko try kam lo na ko try na ka benda ka kerteng ka jomi ko try Jesus hey ba ka
GM ka jongi ko try kan long ka babang ko try hey ba dur khamat ka jongi ko try kan ting shan ko try ha ka GM ka jongi I way pi way ko try jisu ka nget ko try jisu manang le ki kamba ko try ka nget ko try jisu ka jing pha ka ji snake ka jongi ka nei boat ha ka GM ka jongi ko try ka ba man la ka sngi manai pendap ko try ya ka GM ka jongi ko try da ka ni ka tien ka jongi ko try jisu ba da ka jing ya lam ko jongi sim ko jongi ko try ha ka GM ka jongi ko try ka ba man la ka sngi ko try ni ai ngo sha ko try nam ta ni ka tien ka jongi ka ba long ka jing ko khu ngi way pi way ba kum jor ko try ni ka pong I duai ko try kidan ko try ki ba pet ka ni ka program ka ni ka sngi ki ya li ba shi bon ko try kidan ka jing pang ka jing stom ko try ha ta ka met ka jongi ko try ko mamlapan kala ko try jisu ni ko shaka wan ko try ngangen mapan kala ko try ka ta jing so si ka jongki ko try shaka jing command ko try ma laulu ko try ta ki jang kan ma laulu ko try jisu ka ta jing pang na ka gm ka jongki ko try jisu ba be pen I ya ka kamba ka jomi be pen I ya ka buram ko jomi ko try jisu try ka khtien ka jomi ko try ko ong ko try jisu ba ka jing pang kan shumra wan ko try ba ni yo ka jing yap ne ka jing pang ka wan ko try bangini I ko try ya ka buram ko jomi ko try ai ba kini I ko try ka buram ko jomi ya ka sakti blay ba khrabor ka jome ya ki kamba ki jome na mar try mo long jo men ta hadu ki bam jukut ko try mo long jo ko try me lai le ki kamba aki por ki bam shwa ba try ki sngi bangi emro ko try ngi nyet menang ye le ko try ki kamba ko try jisu ko mam la pen khia ko try jisu bo pang lai po prasnem ko mam la pen khia ko try jisu to ko pri ko try ka ba phang khro ko try jisu yang nyet me pen khia ko try ki ni ki khon ki jome ko pa ha ba ki pet ko try ki ni ka tien ko jome ki ni ka program ko try ki ni ka sngi ko try yang nyet ki ni I ko try ko burab ko jome ngang nyet ko try ki ni ka jipin khia ka jome ko try ka tien ka jome ko try ko ong bangin pha ka tien ka jome ko try men pen khia ngang nyet men pha ka tien ka jome me kta men pen khia ko try jisu yakina to ka jing phang ka jongki ko try jisu ba try ka tien ka jome ko ong ko try how to banget bor khoi ka lang ko bala ngang nyet ba ki nyet ka tien ka jome ke ni ka jipin khia ke ni ka kamba ka jome ko try ngapan bara ka ni ka sngi lingba jes nam ko jome ka jipin khia ka tu ka jim ka jongki ko try ha ka teng Jesus Christ no penim jingi amen ninget cha ne ka tien ka long sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi yo dan pring jong fi ka ne ka sngi fi kwa show I ka jing duai ne fi kwa ka jing slok ne ka tien ka jong play pila ban phone ki number ba fi to screen ka jong fi ne fi la ban kan do ngi shni ka office jong ka potnet ka bran ha po apa nong thmai nong khriam ngi dan ne ka jaka no do ka sngi ka ba ha do ka si san jai no do ka po khoi bi jim step ha do ka po re bi je chan miet ngi ni EP ha ba fi thrang fi sliang ngai pin wan ba fi tra yo pendam ya ka GM ka jong fi te tat do bang sham byang pat hoi ka sngi oble ka jing so oble jong ka jing command unor ka la fi baro amen